kam long kaba dei ban shu long, ban long tang ki nongpeitkai. Kam long kaba dei ba ngin long tang ki nongpeitkai ïa kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ïa kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ïa kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem, kynmaw lem ïa nga ha ka jingduwai ki jong phi, kynmaw lem ïa ngi lang baroh ha ka jingduwai ki jong phi. Ngi ruh ngin duwai na bynta jong phi khnang ba ngin ïeng ka jaitbynriew kaba khlaiñ, ba ngin leit na kane ka pyrthei da kaba suk mynsiem, bad ïa ba ki khun ki kti ki jong ngi kin shimti pateng ïa ka ri kaba riewspah, ka ri kaba shngaiñ, bad kin don hapdeng ka jingïatylli bad ka jingkhlaiñ, ko ki paidbah. Te ha kane ka por kaba mynta, kitei kiba don shatei kin ïa wan lang kham shane, ka wan lang kiti ba nang thie, ngin ïa pyrta noh. Bad haba ngi pyrta ha kane ka por, ngin pyrta naduh ka mynsiem, ngin da rah ïa ki kti ki jong ngi ban pyni bym dei ba ngi shu pyrta arsap em. Ngin pynpaw, ngim tieng, ngi la tip mynta ba ngi long ki kynrad, ngim long ki shakri. Ki shakri ki dei ban tieng burom ïa ngi, ki shakri ki dei ban sngewthuh ban leh hok ïa ka kam kaba ki dei ban leh hok. Naduh mynta ngin long noh ki paidbah kiba stad. Naduh mynta ngin sngewthuh ïa la ka jong ka bor ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ha kane ka por to ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party, ngin da pyrta jam bad kynmaw kumba nga la ong, leit sha la ki ïing ki sem, buh jingduwai ïa ngi ba U Blei un ai ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah. U Blei un daw un ker ïa ngi na ki jingma ki jingmynsaw, un ai ka jingstad ka jingshemphang, un plie lynti ba ngi lah ban long ka jingkyrkhu ïa kine ki khun ki kti bad ïa ka jaitbynriew ha ka pateng ka pakit ka bon. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien kham jam to. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.